Khasi Students Union is Janja Hills District Unit. Haka khatnyau tarik unailar arjar arpsau kalalek benjurep yaki border fencing badon hak snong lailong badru banai mensimi ki sautli ki dorbar snong kapur kebakan top ya kalejri lehaleng huroi bat hingaria kajinglek ai mensim bat jurep kalong halor kanongrem ban purking ya kajingwan rong bian ki mender na Bangladesh thakaba kani kari kadon kajingga snam basurkai hak ni kasngi kaseng kalayo ban penlong ye kajingelang hak snong huroi hak balawan banisim benta na baro sautli ki snong kiba mikmat da ki wahe snong skatri snong bat lightly ki snat trekam jo kaseng nadu ka KSU lejri unit ka KSU huroi unit bat ka KSU hingaria unit hagani ki jingalang kaseng rengkat ki unit bat ki dorbar snong kalayo banyatir bademir jungbut kumno ban purking shushu ya ki jingwan rung ki mender na Bangladesh syakari jongi na kumrong ba snong jong snong lahleng kanno ngadap daga jing snong komen jing snong kro wa kini gi sing KSU unit yang ke East Jantia Hill District Kleriat wadawan kile dawan emensen cucu i lemba kebor yang ki kamwa kini ki por ke badep ki sising arsngi setia artiau wa BSF wa i ke snong kam ke darbar snong em ke jingi krek langi adu wa perengkingi ye ke bodar hi warok ke wi nini ne snong yang i mat kam ju le negeni ki kap bodar nadu hinggiria terte cedu lejri i kam ke snong kanu dap i de jing snong komen wa kini KSU dawan e mensen cucu i wat kam ju le wa i katu dang em cu ke jing snong khia yang i wa os kiat i kam geri yang kipenar keri jong nyau trap kanus ngau kemeni wa ke KSU le dewan jurip ye ni kita yang i dewan yo di kemat yong ki wa o sekiat de jing trelang yong kini ki chnong wa de em kata ke jing song suk chong sang heni hapo ri bat hapo celahi borok kabi ngam em konten video kelam tangani kublai cibon kam ju re KSU borok kabi oi arle to hakabe dei bat kenaka kam ke ba nakaliang ka KSU Kleriat Circle mo ka East Jantia Hills District kala wan ban yu kejat haka snong jongi men step te nilai yo banya tai ya thir sani halor kanaka kam ne market kum ke jingwan jongi ki wan ban ai men simingi kum ki snong ki basyong hapo ka border area te ka biedai bat kanen ka deng jongi ka dorbar snong ru mila perking ye kena ke jinglong jingman hapo Bangladesh kena ke leng jongi ke dorbar snon ngim ailat ye ki khar Bangladesh kin rung bat kin tur sepo uput usam jongka India tena mar kata ngi airu ke jingyara ye ki BSF ki bapej bakhmi ye ka boda kila tresitom na kapor se kapor ban perking khamtam hakini ki sngi ki bamanta ki ba don ke jing huri hura hapo Bangladesh na ke leng ki BSF kila ai ke jing penyor pha ha ke biadai bat kenika bodar ke jongi hapo ka area snong jong ke snong roi ting ai khublai ke BSF leng ba ke jing trei bat ke jing perking ke jongi hadu ba ki nong Bangladesh kimla bandrung wat sajan jong ka fencing jong ke India tengam don da kumwei pat tang kine ke kantin ke ba khndiat ngai ke jing kitbok kitreng ye ke BSF ye ka dorbar snong bat ye ka KSU East Jantia Hill hibarok kawai ka bala simkhia ye kana ka kam te khublai sibun bakinang ya sakmat ke nong jam to nong kong nong shop nga kumrong ba snong jong galejri na galeng jong ngaru tanpa ga jeng sa mo ga jeng ai khublai ya ka seng KSU East Jantia Hills District mo ka bala wan manne ka sngi kan nyatrik na ga banta ban yatai sani hakabede bat kenika kam ka bangi yoi ba kadon ke jing ya snam cha kari Bangladesh te nakaliang jongi ro ni ta sngo komen sibun moy ke jing ai jingmut jongki namar ba kane ke jingwan jongki kalong kum ke jing ai mensim na ka banta ban pitlem ya ka banta kari ke jongi ban light na nganu ke jing sngosi te nakaliang jongi ro ka snong lejri aga jing trailang bat ki sinong ki thau mo ki BSF kam tam ki ba de ki nong yada yangi ki khaput
ni pen pau jing sengu yaki ro namar ka jing tresitom jong ki met bat sengi kantam ka jing tuti jong ki badan bej ha ka badar na ka banta banjang ada yangi ka jela jongi kumju ya kari hibarok ka bai te ngai kublei ya ka KSU sisin par kumju ra ya kai kumju ro ya ki border security post ki ba don hane ha badar ban yada yangi kum kinong song sinong jong ka jela bat kari tanggi ni kentin kendiat seban ai kublei sibon te ngi kwa ban penpau hang ne kendiat ban kaliang jongi kum ka KSU is Janja Health District Unit rengkat bat ki nong ki kam jong ka sang hi borok kawai menta kasni ka khat new trik jong benai Agos mentau senam arpo sau ngi kum ki khat jong ka KSU ngi yo ban wan hang ne ha kasnong huroi te mene ha kapor bangi wan ngi yo ban yong jinglang bat ki nong ilam snong ke bangi lekot ngi la YouTube lang ba ki sithi sa ki sau tali ki dorbar snong bagun thup ya ka snong hingaria ka snong huroi ka snong lahalein bat ka snong lejri te hakne ka jinglang jongi hang te ha government LP school hang te ha huroi ni wan hang ni khnang na benta ka kunrum keram ka jingjia ka jing umsnam ka bami hang te hapo ri Bangladesh te mentang idon hang ni apa ka border fencing ka international border ke India bat ke Bangladesh ngilio ban ya thir ya tai mane ka jinglang ga jongi hang te ha huroi bat na kaliang jongi kum ka KSU bat kumju ki rang bat snong ni ai ka jinga trelang bat ka jinga snok tilang namar ketiga jingjia hang te ha Bangladesh ka wanra ai ka jing chongsir bat ka wanra ru ya ka jingma yo le si ba ketiga jingjia ba ketiga jing umsnam hang te ha po Bangladesh kindon kinong Bangladesh ki ban yo ban rungtu na kini kisnong ki badan hakaput jangka ri Bangladesh te ngis nong kemen banong bana kaliang jong ki rangba snong ki sau ki dorbar snong ki long ba na kaliang jong ki kum ki dorbar snong makiru ki klam ailat ki pei ngor bat ki pei husiar ya kene ka jinjiang te ha Bangladesh ba ki ailat hi dalile ya kit khar bangla bikin yo rung sipo upur sam jong kari India bat sipo ka jela ka jongi tengi song kmen banong ba kani ka jing trelang jong ki dorbar snong ka wanra ru ka jing singai nungkong ya ka snong ka thau jong ki bat kumju ya ka ri bro ka wai te tang sumi namne na ka jinglang ka jongi hang te ha po huroi ngilio ru bani song jinglang kendiat minit bat ki BSF hang te ha hang ne po la haleng te ka jing song meeting bat ki BSF ha ka hang te ha kam BSF ha la len na kaliang jong ki BSF long ba na kaliang jingi mentang la perkin tangai kerkum ka jing tha jong ka sarkar pedang ba kino madan dalele ru ba kinong Bangladesh kim yo bandrung cepo upur sam jong kari India bat kerkum ka jing thu jong ki BSF ki ong ba hadu menta ka jing song suk song san hakini ki jaka kalong menta kampon dot kono ka jingja kampon don hi kono kata ka jing thumu rungtu jong ki khar Bangladesh sepo kari ka jongi namar ki ong ba na kaliang jong ki BGB ki border guard Bangladesh ru na kilio ya ka order bala don menu borung na India sha po sari Bangladesh ki pertar tin la kim sangap kita kinorung ki haban ai bet da ki haban set bet da kuli tene kaliang jong kinong Bangladesh ru kini ki BGB jong ni kilo yo ya ka order na po sarkar pedang ki ong ba lada dan menu na kinong Bangladesh ki bandrung sipo ka ri India lang ba kini than kapot ki kini ki BSF jong ni kilo yo ya ka order ban set ya kita ki bawan rungtu te hoi habang yo ban snyo kita ka jing ikan ban yutai bat ki ni song thu ba ka jing song sangan hakini ki jaka kalong dang biang menta kampon dot gono ka jing huri hora tene kaliang jong ni kum ki isu ni pelpau beling wan hadu hang ne bo border fencing namar ngiru ngidon ka jing snyo khia bakrao namta kata ka jingjia hari Bangladesh namar yo le se lada tang da ki katu kan ngut kin yo ban manrung kawan rai sai ka jing ma ya kari bat ka jai pendiu jingi khamtam ne ka jalami khaya khamtam ya kan ka than is Janja District ka jongi
te kam kemau pi ba hakatu si khalai tarik ru aswa bingin wan chene la pentip ya audisi is jan tehus ba manta kasni khat nyau tarik jong ma ekos apho opsau in lek banjurip ya kasnong hingria huroi lahaleng lijeri bat sekene ki thain border fencing te hoi baling snokya kumbang mene karkun ki lat pathai khobor ba ki social media po ki YouTube po ki WhatsApp po Facebook POE ba nangte na ki thain dau ki khar bangladesh da ki spa ba ki hajar ngut ki mut ban wan trung jubor chipo ka jala ka chungi andre kumba ong na ki nong ilam chungi ki ba naneng ki ong ba ka ngimoy lat dagle ya ki bangladeshi ba kin bakin ga ban shong na balong aslum ya kini ka jala ka chungi te nakaliang chungi kum kaseng nakata ka jing sukhya ka chungi ngeman si banwan sikini ka jaka bani selok bat ka ba chnong bat ki nong ilam chnong bani selok bat ki bang kini ki BSF ki badi ki security force chong ka ri ka chongi te hadu menta ni song tanat bandong ba kampat don kanu kata ka jing ya rungtu namar ka jing perking jong ki bar pahara bar kumju ka jing perking jong ki trash nong da ka jing tray ki dor bash nong kublesibon tang ka tahi ka message nakliang jong ka KSU